Welcome to Madiang Entertainment Channel. Please share, like and subscribe and press the bell icon. You will never miss in any updates. Ang shuwa nga mo. Ang shuwa phui phui kham i. Ang shuwa nga? Ka wang pass 11 phui ke. Oh. Sa lieh sop syntiew nga. To. Kumno ka khlieh? Nga khlieh mane la ai um klai tang ba. Ka dang khor. Ka dang khor. Te ta thui madu. Oh. Wing mynta u doh. Tor chapo. U doh lep, phui. U doh lep. Ym nang phui. Da madu. Ka klai. Sngew da jat jingkhrit hi. Har te. Ngiah mno ong ta ïa ka tis ïa em don. Ong ta to kawang kiat reu phu. Kawang kiat reu. Oh, to kawang la kawang. Pra bula am len da kam ong ta. Da jon jar chicken to u. Nong man thit kiat ong don. Ba chu sa mdu kiat. Ta ba mdu. Phui da husiar. Namar suiang. Oh. Ha kano kano ka por ba phim poi pyrkhat ong. Sa wan khura beit madu. Khuslai so ïa kata Madiang. Shillong tu sngew ro. Bu don artat bad phu toi te. Ni madu. Shim ka mang phu. Te ban ong duk nu ïar phu. Da kano. Ayo di ma. Amriang. Wah. Wah. Da tim sih ro shano, da tim ro shano. Da phui mo. Ni da ong. Ba chapte har te madu. Oh, kan. Ada mut du ai wai. Ka leh la kat mersing. Oh, kan. Ni. Dang par jai. Da, da, da. Kwah shitiang. Pan ai shitiang to. Tang sung jrat ka met. Oh, la khrit mo. Diam na madu. Ai nang tiu. Ai shitiang shi bilor na. Shitiang. Oh, tang shitiang to. Bat madu bat. Tang bu da peit brem step step. Peit brem dia peit. Peit brem shwa. Don don don. Kan kan nom ta shitiang. Shitiang shi spah shitiang. Shitiang oh. Kumno la tu doran ta. Wa dam keu ta smu subhan keu la no. Ta ta ta. Ta da shim ta shim beit na tlia. Ai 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 shwa pisa. Lieh shalak ta madu. Em kutia. Oh kutia te. To shim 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 shim. Nang sa wan shim shim biro nang sa wan shim. To. To ai lem na ta tu ya du tu shi sip sip. Shim shim. To brem mo. To ai lem tu du tu shi sip sip. Du to ai madu. Te por sum hem te. To shu ai ai cha de ya pui. Ta khor na jin. Ka klai. To to to. To ka wan no kan. La biang. Apa apa sip. To to. On ni ka khlaiñ ang bun kat phui ro ta khei. Ai sa lieh sung shit chini sini. To to. Sa wan shim ang shit ha. To khei. Leh jai ho. Peit jai mo. Leh jai ho. To to. Tang shu pyn bna stew stew te. Khei. Um du la sdang ïa. Sma to kwan ïong. Bang. Sdang ïa. La ïa wa phin. Sa dei mo khlem pisa. Ka ban ong ym ïoh pisa phui. Shim ru. Duk ym ïar step. San shuwa. Kano kan phu. Pat un kuti ïa wai la kai tang kate wong sa. Son shim. Ïa sa it. Biang ta. Ndei wan shim pisa ta ka. Sngewkhon ni ken. Sngewkhon ken. Wa kat no tu madu. Ani tip. Kwan ïong tip sit. Wa sula wan kwan ïong tu madu plan. Mo. Te. To ang ang phu. Katu kawei ong katu ka ïing kaba la pynjaboh man ki por por ka imlang sahlang ka chnong ka thaw dei tang katei kawei ka ïing. Pynjaboh man la ki por por. Plastik rok ni la i long ber plastik haduh bym la khar la lum la lang la. Oh smet rek ka li bang ngan li li dait kti rok teng teng. Ïa ti trai ïing li bang saban chudat chudat rok. Oh kan. Kat na ong nang heh nia. Nang pynkheiñ. Pyneh. Kata khura beit. Pynkheiñ beit ka aiñ shnong ju burom re ka shnong khyndiat rok. Shisien ka aiñ shnong ka la buh. Me khamtam kum khynnah samla. Sngap ka jingkyrmen la tymmen. Nga itynnad ïa me ka jinglong jong me ong. Ba ngim bit ban pynsah kum ki jaitbynriew. Ha barat nyngkong hi. Dei leh stad kano kano ong. Me wat ju seliar, ju tieng mo ïa ni byrngem. Tieng, tieng lei, tieng re. Kwah ban bha ka chnong ka thaw la jong. Leh beit da ba tyngeh hi. Ne me kumno me? Dei ïa. Biang kata ro. Biang kan. Ta la i. I ma dei sha kum ong. Me da sngap artat. Ïoh don jingmih ktien byrngem la chini tai ong. Te ai lad tang shu tak shu byrngem lei ong. Hata te la bang. Nga da ai lad re. Nga da tymmen kane kane ong. Nga kwah ba ïa kata ka lawei ba phyrnai. Ka lawei ba phyrnai ka don hano, ha me isi ai tymmen. Men ai lad sa me lei de. Ka me hap here. Mynta sngi te don bru na dam don mut. Mynta khura la khura be. Ah, khura hi te, toi te. Ba stad, stad ha tum buri kiat. No. Oste la lei da tur khem ïoh mo. Kat bulem ju ïoh, kat bulem ju ïoh. Mar ba man ka por, man ka por, teng teng la haduh ba la sngewsih. Shu lehraiñ wan ki bahaïing basem. Tim da ka sih, ta ka sang ro. Oke, ngi lei busa jan lyntoi tu, har lyntoi tu jan ïung. Ani teng la sngew lehraiñ, don lang bad kiaw lei teng la brung noh sha ka niap ro nga lei. Oste, mynta la man ani tim da ka sih da ka sang ko ini. Te lei kumno don bru la hing sibit khura la khura. Khura la khura beit. Khura beit dum don. Ba phah da rangbah chnong ne. Rangbah chnong lo ai bor ba ïang ha nga lo ai ka bor. Leh beit ïa ba donkam. Khura beit. Te jia ba kumno ngan sngewthuh ma nga ong rangbah chnong. Oi. Ba peit peit khura la khura. Dam don khura khura beit. Ba ting re. La phet khnang ne me. Te lei kumno rung rung. Rung rung rung. Seliar. Khura ni. Baik. Thep na khut um man. Oi, buri. Ini, ini, ini. Don na sini. Don na. Don na, don na. Sini don na, situ don. Baik, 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 kokrum. Don na, situ. Um, bui. Don na, um, lui, don, um, sudah. Wan, check nok sa, charut chekiar. Mat salai don, don ki. Bu, salai sa mat. Salai, salai, salai. Me sitai. Situ. Me sitai. Baik. Khrum mo. Khrum mo. Baik, ba khrum. Peit kham chati chwa. Chwa si spo. Ah. La buri bau da. Te i la ai tai. Ïa khura kiad i man. Te ban kumno te phone i madu. Mlong re. Ni, jynjar peit sa tang ka ïung rok reng khang reng. Ka da diak nga sa madu. Ano. Phu te la da business te kiam te. La klai mo pisa te. Shu biang shen o, ban ïoh phu tu kam tu mriang. Pynman bro, long bro, hai bro. Tamo. Da nga ruh lei bun sdang noh kata ka kam phi madu. Jur ha ïung ani mynta la. La artlang ta shu sah beit kumno. Tang. Eh, Madiang. Bri eh. Long ka tiew bu pha un rah ka na chnong phui la buri bha. Oh, ka tiew. Oh. Wa ni madu. Ba wan thot do scientist ruh. Thikna shu bun la. Pang. Kumta phui Madiang bu sanu bu ong ki ïa strict bha tamu. Okay. Wei bu ïoh ki tiew ki Ki ai te long sa pap sa nga, chruin sa nga, uni o phan tiew phui. Mo. Wai, madu da phi phah buri ïa nga te madu. Mun o sphang kalap te la jynjar. Shu biang ne phu Madiang ta. Andi bun ong le sare phu Madiang. Wan phan wan ïeng ïung kalap kiu. Nga la buh bha phu phu sap te. To. Madu. Sang sa um dei tai. U dang par telong. Ani long beliau riam tai. Tip. Ap da wan jan. Madu. Long lei. Ayo, phui, phui jam don chuk, phui chun don chuk, nga, oi, tu surok lo tuai. Lo sing ye? Ni em ta. Ni phui ba la da kena nga, sing ti tuai ti ya. Long wai ni em ta, Mriang. Ti ya don lai ngut ya, rong ti ba pong wai ti ya thot ai. Mriang, ni em no? Te, ti de mat ki la de siang phui madu. He? Ta, phui Mriang, la ji bet klak, poi siung. Ta kin madu. Liam no. Liam no. Kano ngut ïa don? Nga chu tang lai ngut. Ti ïa don bak ngut. Ta te Madiang. Nga te madu. Nong duh ïa duh. Shnong yi temlong temlong. Yi ba la mlien de. Bynduh de mlong de. Nang ïoh thik. La mut ka tim sam chai te madu la ma. Ya. Hau ya ha. Wa. Ta ki seng ta seng kpa long kmie. Nga ta bun ïoh nga pat siang long kmie, pat siang long kpa nga ka wang bai. Mi thu bun u tang tamai tu. To hau ya, ya, yam de, ya. Them tar ko mi tamai tu ya. Hau mat lipet. Ya. Ya, madu ya. Oh, ta. Wa. Ka tim semjang le kai. Krucha la poi shalai. A poi shalai. Ta madu. Krucha poi la poi shalai. Ka mut la. Hap sdang ka thit. Da mut sngew moti la hap li thit khiew cha. Oh, peit shuwa. Da nym long te bro rok ngan ai sat. Ngam i tang ngam i sha ra ya. Ngam i ra ya. Hana mero. Kene ra don ra tip. Tang lai ngut sa madu. Lieh na tang poi. Lieh tang nga. Peit sa madu. Sa ka ya. Ri khoh ki nar. Lieh na tang poi mo. Kai nga pat i. Sang saw. Dong li lang ro. Kop sha te sha ma diang nga. Ka wang beit nga te. Tim si sa madu. Tim phui ma diang nga bau chi bau madu mnial til neng hau tim phui. Hey you. What the front camera. Ayo, ma. Wan. Wan, nolor kita kino jebok chno kino tim si man. Wan, wan. Wan. Ya. Ya, madu ya. Ya. Au. Ipin ye sha. Peit sa madu. Lieh sha phui ne, lieh sha ni, sang saw ne. Lieh sha mia. Ya, lieh da phui ro. Lieh da nga. Ya, lieh phui madu ya. Phui ro ya. Lieh sha madu. Madu, kawang madu. Kawang sa madu. Lieh sha. Ha? Ha? Ayo, lima. Yang, yerap. Ish. Madu. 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 Tarik ko, baik ko. Madu. Ïa lei phui, pynsa kmon. Madu. Wah, ïa. Kawang ni phui phui. Ïa nga. Ïa phui li. Ïa nga. Kong las nga. Wan. To, armut se. Kumno, kumno tang sing kynjang la da thik bat. Nai pynkhih ïa ing sel. Ayo di ma. Ani. Long phim lehraiñ lai ngut la marwer phim mut. Ïa pyni homa. Wa, wa li pynloi, pynloi, pynloi kila ka kut ni to. Kio che. Ka jingrit la kot ei ir kata ro ka kop nga ngoi chwang sa khlei biang ïoh pha. Ha? Ïoh nga ngoi. Ïoh. Ïoh. Ka na ka kop kata ro. Ïa na ïa. Ai. Ka ïa kop. Ni madiang nga mynnin. Nga sngew lah pyrthei khlieh. Long. Long ïa. Oh, phu shei le shlang mat tu pus mo. Pus ong. Ade madu leng khaleng se. La jingem ong. La jingem keiñ. Phu te tang shin ai la. Lang krang te madu phu. Te phu te. Ade. Lui. Wan shong nu mele. Shong shong. Kumno tu su. Kumno. Su. Lai bro. Tolong. Pyndiap. Pyndiap. Dam don nga ti phu sia ti. Pynti. Pynti u semu. Te liam no nga selu bitri te. La ing khong lut madu sel. Ing khong. Chimbia ni pun pathat chwa ta ma chim khlik. Ani dam don nui. Dam don nui cha te. Kamut. Yi la sa nar thna. Nam don mia te mia la sut ei ka kop yi mynnin. Okay. Ïa le ani ding khi khri mar sa awang di we hak yang khi nim khi chu. Nyui che yu post me. Chu re. Kur ka ju mder tu ai. Te liam no yi pat dei na. Ki la jin te me long min khi sa no sun che rap sa bak. Chu. Ni tu ni sun ni tu lai mu amar ni chu. Mdei nga mdei kusia. Long. Phi lieh oi phui bro khot plai. Plai. Ani ka da ka chu ni ya da khilai sha na mru ya. Oh, ste ya. Khilai na ka sha. La mdei chu khilai ka sha. Oh. Ya, chu lieh kai na da shi tiang ya. Ya. Ani ka klai shi. Don phu te lait ka cha burom phu phu smu. Klai ni. Oh, sa ta. Ba i ro khilai i da ka sha te. Wa to ya khilai da i. Plastik ro kan to. Oh, ya. Phu, mdei tang ka tiu ro bat. Dok ya hi pynbiang. Wah. Ïa, ïa, thied syiar ruh kein ïa. Mei, phi don ha ïing mo? Oh, oh, nga don ha ïing. Pha pat de, pham leit shaei? Nga wan shane nga mut ban wan pan pisa kylliang na phi te mei. Tang bai jhur ha ïing ruh ym don shuh, tang bai dud khyllung ruh ym don shuh. Balei pat de pham leit pan utu u lok? Ngan pan kumno kein mei, haba tang ka bai dih ïa lade ruh nga ïohi um lah ban pyndap. Mynta lei miet la bad sngi ruh shu ïa shang bad utu u Madu. Ni utu u lok jong pha te la long palat ei. Ïa ngi ïa leit mynta, u don bad utu u Madu jong pha i tharai. Ni utu u lok jong pha te la dei ban shu beh ei. Tang ka bai dud khun ruh um lah ban pyndap te. Ba da nga lap shibit te ngan tim ïa u haduh ba un da jah kwah syndon. Nga lei la jrah la duh ni step la kiew te Madu. La kiew. Oh. Wei la mlien mo Madiang. Ani la mlien te Madu pynong. Da duh tang 3 kynta ïa i ruh ym long shuh phu. Mar sien eh, mar shisngu da nga u eh ïa ka ja. Wa shibun te phu. Men ïoh ïa kano pat de, men ong bun bam, nem bam bam, nem bang bam lon. Men ong da ïoh ka kiad shi tiang, ïoh ka ja shi dap, ma kane ruh nga dang lah kiad. Shibun ne phu Madiang. Te. Kampang ka shok, ïoh shong baru tmian nu. Te phu wa. Lai lai ngut nu re. Bu eh ïoh ka dong ka lok shi yung. Chep te sa ïa ka lok phui me ruh yoi. Kren bi. Tem syrhi khiat, syrhi kai. Men ai lap ni tiu bun yen men li. Nyui mu. Lok mi li Ronaldo bad ura marwei. Da li Mbappe mo mi du. Pet mi du mar sing tak la ai sim me. Te. Ai Madu mynnin long i jah shano bro bro sngui ham chu dur. Nga leit war tu pa ka mon stai sha wah kan. Oh. Ong yet. Ïa kano chem chung kai bro chi sngui. Ani. Sngui poi yung nga nam suman lat. Nga ruh mo di. Ju chen tang ba am dei kini ban Madu nga lagi ong. Oh. Ani. Tang ni tang ka doh. Ïa ju tang chet. Long chet doh. Chet doh ong lai ta sir. Ani. Lai ta sir. Katno ïa ra lai kolon. Lai kolon ka kiad. Ka kiad ïa. Ani ka ïa. Da ka jong sia da. Nga ruh mynnin da ani da hun jrut ta ka ïa duh. Sngewlei ba pamem. Sha tei sha than sleu stei. Ïa ra ta sher arta lai ngut. Ïa ka wang ta ka bam doh wat ka duh te. Nga da wan mynmet la shu wan da ka khlieh ka jat jrong. Wan da khlieh mo surya. Ha ka nok nam nang ïa te. Ani bun ong kat mynnin te. Pat shem. La sngewpher sha kata ka nok mo. Wan da khlieh. Ani. Tip katno bang ra katno ka lon shu. Ïa duh ïa bam sta. Ka bu sir ar telu tang lai ngut te. Ani ta ka bam doh sir te phu nga li nga la shu bam doh doh jem ko la. Thu ïa ta ka bam doh te. Hap. Bam chit di doh doh jem no. Toi te pun ong bam ka miat ïa la pynrung shu. La thu te marit. Ïa kiad te bam doh. Kiad. Ïoh haduh ban da lyntu ruh. Ha ïing pat. Ten lieh kumno kiad. Haba la shi snem ïoh kiad te. La shi snem bha hi kein. Mynnin ruh mi khlem wan buaid ruh sha ïing. Ka ïa beit u sia te. Bat lok bat kiad. Te mynnin dei 2022. Mynta dei 23. Ayo ma.